tang hapeng khandat sngi bakaseng HYC Riboy District Karalek pan khanra yagoi ka karkhana sanjiri ka batkep kumka Resource Rubber Private Limited ka badan hapwa mausmai uba Donald Rumbai obre ilang bakaseng HYC ba ubla kam try ya kate ka jaka ula syakam no akipulit laban kedawa hang ni bahakan ni ka jinglek khanra jong kaseng HYC rengkat baruba Donald Rumbai u try jong kate ka karkhana ula kren he berken bahe ba ikan ilang baseng HYC da pen iru haka mobile phone ya ka jingkren jong umti na ba ka jala ukonda sangma ba kiseng kimla ban khanra handai di tang ki board jong kata labor department ala katei ka jinglik khanra lami ka jingane ha preng traji ka karkhana ba kamjuru kinong ilam jaka seng HYC haka bede ba kani ka jing syakam jong ba Donald la ka liang ki board pulit jong ka Riboy District kilan pensyai kumni halor ka jinglik khanra jong ka seng HYC ba kamjuru halor ki mukot duma bagi FIR ki beli air kini ki aliang mamla ya ka berapa iru support ke DC office ban nak liang jong ki board pulit ki pensyai ka beli bing syakam jong ba Donald hagan di karukom bet mencubatai kendiat ya ka kini ka jenjia mo na marba la sausan banai menta kai bangi o jing tip shwa ba Donald ude u tre kum la de kum local director hagan ka company tenang ta la shaweng tenang tu sawanra ki kwat kisla banong ba kato ka jaka hang tu de ka jong u te try jaka ro uba ai li second company mo uro udon ki kwat kisla banong ba kato ka jaka ri jong u ta hata ka nong rem mo uro ai ka FIR nakaliang jong kiro ki ai FIR te kato ka investigation kadangya ta hata baka nung don ka dong ka jingya khajia ka dong ka hura ngile so ko ka non FIR case ka bayat chapo DC office te hang tu la syak khot hajir ya baro arliang banwan peni ki khot kisla te iman ar nilai sin la syak khot te nakani kaliang ki bari try jaka ki badan ni release maki kilawan ba ki lawyer joki kilawan ra ki khot kisla te uba Donald pade sisin ro khlem le DC office man pensyai kan dia banwan ra ki khot kisla te ha kuni Julai dang minta dang arlai te yo executive magistrate ula ai ka order ba mendai menu-menu ro pan penmi kono no ka jingnya khajia to ka jaka nang tan dade baja ai hang to kamut ngila ban le ka legal action ta harani ka jingja ni kisni ba ngio jing te ba uba Donald hi u yalam hang to udan hang to habar to ka khanaro u yalam kidon ki member jong ki sang halang ki alai hang to kami ka jingnya klumar te hang to ga nongrem nakaliang ki try jong ka company kila ada ka FIR ba kaju ka ja kumni nang tau deu ba Donald hi ba sedang penshit ya ni ba te takadang ni hapan ares yu te menta kadangnya ka jing toket ya kan ni ka no nongrim ka ni ka FIR tang dai